Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin baka Khasi Students Union Nongstoin Circle kalayay beteng. Ban penlong ka jingkenra hagi benta jong ka yoniu Nongstoin. Ban lap yiki bre ki badan keti hagi kam sneo bat kumjuru ki badi bat khai drok sop haga smithok ding jong ka tayo ka KSU ka lap yika wei ka ying ka badan hakli yo Nongstoin. Ya ka bala suba bala jupendon kam daki nongdi bat nong khai drong. Kinong kit kam ka KSU kile thu ba ka KSU harin ba kila lap ya ka te ka ying kala khang talano bat kala mahamru ya baro ki traying ba kim dei ban aiwa ya kum kini ki jat breu ki ba penjabo ya ka emnang ka saklang. Shushu kila penparu ba haki snem bala dem nakaliang jong us mula de ban penmi ya ka hukum ya ki trai jaka ki badan ying ni dukan hapo yo ba kim dei ban aiwa ying sa hapo yo kumta ka KSU kala maham jer ya ki no ki ba aiwa ying sa ha ka tai ka ying ka KSU kala paru yo kurwo banya wer ya baro ki traying bat ki shnong ki thau ba ki dei ban pej bnya haswa ban aiwa ya ki no ki breu badru ki dei ban pha bat penbiang ki kot kisla ki babiang kat kum ki an shnong nakaliang ki nong kit kam ka KSU ki le thoru bakat kum ka jinga tho jong ki bakitei ki nong di bat khai drop kila shimwa ye ka te ka yeng no wei try jong ka te ka yeng kumta ka KSU kala ong ban ka benta ka bha ka miat jong ka dong ka thain kan nang yai pet ngor shu nang ne shakmat bala da ka KSU kan lap kan sale da ka bating जी हाँ nakaliang jungi ka KSU Nongstoin Circle nakapor syakapor ngijuan ban kanra ya kani kayaw Nongstoin namar kilabun ki jingut jingnam nang kinong syong yaw nang kinong wan yaw ba ya kani kayaw kamtam hangne hapo kli yaw laju penul kam de kinong di bat ki nong kayi drugs menta kasingi kaseng kala lapru yawe ya kawe kaktam kaying balaju pen kam de kini ki nong kayi drugs ya kani kaying kat kum ka jingitu ka jongki laong ba kila shimwai na uwei utrai jong katu kaying kaseng hakni kapor kal khang tala sandan ya katu kaying par ka jing maham kalej shabaro kitraying ba kimbet ban aiwai ya kum kini kibru kiba pendan kam bakla ya kaying sa haladon ru ka hukum nakaliang ka jong usem hakini kisnam kibaladap ba kino kitraying ne kitray dukan kimbet ban aiwai yingsa ya kini kiying ki badan hapo yo Nongstoin lingba kani ka kerwa kaseng ka kerpat berkaya weru ya baro kisinong kitau kisamla pengin ya terilang ngin khang linti ya une kam sneu uba penjat omtang gitu kiba di ya ka nrei ka penjat lut ya ka imlang ka salang ka jing mahamru kalej syabaro gitu kinong di bat kinong kai rengkat ru kita ki baju rap ban seniang pisah ni kita ki baju rap ban aja kari yakini ki ba penkam yune ujaj jingdi